Umentri Rangba Khubborjylla ukonrat ke sangma menta kesengi ula pelong ya kejingelang bishar penya bat ki deputy commissioner lingba ke video conference pan pet penya ya kejinglong jingman ke bemi na kejingyai ther uslap hakeleng Khubborjylla. Ha kejingelang umentri Rangba ula kentui Khubor Distrik bakin long ki belapin kre bat ru ki Peitngor Lapbah ya kini kejinglong kamaryang. Kakerwat na ka-office u Executive Director Meghalaya State Disaster Management Authority la ithu ba na kadaw ko jing ther jong Lapbah la yo jing tip kila donbon ba ki jing ja ha ki kattu kat ni ki district kamtam ha ki Bthah jong ka Garu Hills bat ru ha ki Bthah jong ka Khasi Hills kabla Ktah e kumbalai pu Tylli ki Shnong la ithu ba ki jing julor ki kentup na du ka jing twa khando ka jing shlei wat la kam shim la don kanu ka jing do e ki min simbri Katkum kejing maham balapin mi da ke India Meteorological Department IMD kabala bu Khubborjylla hapo ka orange alert bada ka baythu lupa ba endang yai don uslap hakaling Khubborjylla ringkat ba uslap bajur hadu bajur tam hakikat tu kat ni kijaka hadu kumba khatsan tarik unaitung kumta halor kani umentri rangba ula Bthah Khubor Shah Distrik banlong ki bahusiar ba bat umde ban shim sting ke jinglong jingman Ula banjuru ika jingitre lang kabajan hapadeng Khubor Distrik ki blok bat kita nak sorkar ki bedepet kena mikinu ki jingja kin la ban penstet Khubor ai jingerap. Umentri rangba ula Bthah ru badi ban penbahano kloi ki surok ki bala Shah Ktah na uslap kena ban sedang biang kalit kawan. Ha ka jingelang ula but dien ru ya ka jingtua kendo ha ka surok bapoi syaka Mineng Bailey Bridge hajan gaswa para ha South Garu Hills ha ka bala Shah Khang ye ki kali ki ba khamret ban yat kum kala jingeta.